Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Ñiut Integrated Territorial Organization sengkme haka khatlai tarik unai luar hajar pesau kala pha da jing tho she menteri rangba ka jela ukan rat kongkal sangma banpen I ka jing persya ya ka jing thmu ki sengshit niam Hindu kabalatip kum ka gaud watch stapana Bharat Yatra banyat patba haka ar tarik urisau hajar ar pesau haba ajing keren na kaliang uba don bok dekhar president uloong bakinu kinu kikin hun yam kimla banwan ban penbor ya ka e ka bangin bam bat ka e ka bangin numbam uloong balada ka sorkar ka ailat ikini kirunget Hindu bakinwan ya patba ban penher ya ka lama masi jongki ka sengru kan mi syakmat ban penher ya ka lama ki arpusan Hima ula kerpat ru eki barjela ki bala im bat sa hapo ka jela bakim dei ban nget ya ka jing betha jongan ka kunhun namar bakila im lai lut hapo ka ne ka jela klem ka jing sha Pynwit hakaliang ka jinget jong ka nu ka kunhun yam shu uloong ru balada kini ki kunhun banabar ki kwa ban khang bamdo masi ki dei ban khang haki jaka basa ki runget Hindu omban wan shapo ka bri uhan Ñiut uloong ru bahaka ar tarik urisau ka diga sngi pen khut Ñiut balada kini kinwan Pynwit Ngin Weng bat Ngin Kheiñ ki kum ki Ñiut ni nak liang jong ka HITO ni la pha e ni ka dor khas la ni ka ta ko ka jingu jor bat ka jing dawa nak sarkar ni la kuntu yo sarkar banum sha ya ke ni ka gaud watch stapana Bharat Yatra ban khangi gine halor ba ka jingkwa ka jongki ban yatra ha tarik Oktober hakane ka shting la pun pau ba nakaliang kejongi ba kinu ki shit niam nakano kaniam ru kimla ban wan penbor dan dia ban diktir yangi yak ai bangin bam bat yak ai bangin numbam te nakaliang kejongi ni kondam ya kane ka jingkwa ka jongki ba ka jingkwa ka jongki ka ba isnu thamula long bangin ya shai shu what you matama gandiru on documents he is not our father of the nation kata baling akran kunta kale yang ba ka RTI ka bala file ka wi kena basic yela lab bat kala ndiru lada kat kum ka artikel kat try be kala kran chai ba mla ban consider lana ban penlong father lane mother of nation you know like no dictable exempted kum ka military lane Kiba de choka academic tengi na kaliang kujungi la thong la pisai yo menteri rangba jong jela baki dei ban khang mardori ni ban numsha ra bagi wan ya rally hang ne po jela kujungi jong ko bri Ñiut tengi na kaliang kujungi la kran bete ko basai pat lada ka sarkar kamla ban khang yaki tengi ru ha ka ju hakasi bagi ni ket penher kata kalama masih jongki ngi na kaliang jungi ngin penher ya kalama ka arpusan Hima ka badai jong ka kasih stir kumban pengkrama biang yo sarkar jela pakala kala dingi la nyupsan senam menta na do ka singi ba yo lai lot ke India ba ka jinge te jong kata instrument of action ba min dikran ru ngin pengkrama biang halor ILP bat ya ka jingklet ka sarkar ILP bat ya des konsel kumju te kat kum ka kerbo bangi pek limbau news nilai begitu ki sadhu lene gitu ki riu niam Hindu kila keren sipang kita ki manggal pande kini kita ba kumno la yo tapek masih ngangon chuang ba ki ngim dan bentai nomor ngilong nong India ha khatna spa sobu para andre kyang nang wo kyang nang ba uter sing hatu ko por ki khan ye khi bong ban la lo kita ke India andre ni ye khi ni kon ban la lo ya gari kasih jongi te nakaliang ka jongi ni kondam bat ni kenturu ye ki winong song ki bal don bala he la sa ne khantam ye ki we ki chit pendeu kum na ki keta bagi ang knong we ani kita ki remiam Hindu hang ne takatu snem phi don hang ne wadnum nget ya ka patha la ni ka ba diktiek te ki breu ki manabar katu snem phi la don hang ne phi song hang ne ngim ju penthot ngim ju penwit kajing wan le jong ki ni hak ar tare kamut ka de ka full provocation nakaliang ko jong ki wan tum kulmar hasnong na thau jungi bar kala de kala jan ka puja bat nakaliang jungi ta kanmau pa ba ar tarik ni chen de ke jing pung khusnong la da kum kini ki jabo ki wan ni ban singin Weng ye kini ki Ñiut ni Kheiñ ba ki de ki Ñiut ki bu Pynwit ya ka ta ka jinglong jingman ka jongi na ki ta ki indigenous ka jinglong indigenous jongi ka blang unique ka blang terpang tengina kaliang ka jongi ngim don ke jing snoper habaka British nshar tani ka de ke democracy country island habaka island andre ka constitution pat kamsha te ngin pekai ka bor ka an kale umno
Lada ngi ki kasingi kam kran baklang kam le ne umtai ka an ka pun stom ka sim te ka yu tangangai lu baka an kan sim yi gini ki ba wan pun kelmar snong wat ndai tang hapo ka jala juni habaro ki ve kilia pat kentang ya wan ngan pungkut da ka boong ye kini kinong we haba phikwa ban le sikata ka sakita ki jaka ki ba film dominate ki ba phimya bam kabamut kaban onga if you want to do it in Hindustan not in Kazakhstan. If you want to ban the cow slaughter, if you want to ban beef eating, you ban on the area which is specifically mentioned in your area and dominated by your people. But as in our land of Ñiut, we have the specific and linguistic. So this is a suggestion and a message to all the citizens in our state, especially our brother and sister from the non-tribal group and community, that don't listen to this such kind of people who came and provoke, especially on the October. It is the puja used to held on, or the Dutka puja. So we from the Hito, as you have seen, many of the group are here, but we never disturb any domination or any religion in our state. We are a peace-loving people, so let us try to maintain and please listen to our voice, not outsider. So what we demand, it is purely our historical background. Myself, Don Bokdakat from Hito. So we request you to join hand and stick. And if the government deny to stop or restrict these people, we have no option but to raise our 25 Hima flag or the Federation of Kazakhstan State flag on the 2nd of October if the government fail to restrict this Gao Dhwan Satrana Pana Yatra. Thank you.